Ka Khasi Student Union jong ka shnat Upper Shillong mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïakop pyniriam tynrai u Khasi ha ka nam u Naikhatsau Synnia bad ka Lukhimai, ïa kaba la pynlong ha u Soso Tham Auditorium Shillong. Bad ha kane ka sngi la pynkup burom ruh ïa ki samla kiba pass bha ha ki eksamin SSLC, HSSLC, Degree, PhD bad ïa kiba la wanrah nam ha ka jingïalehkai da ka Mait Shaphrang Achievers Award. U Bah Paul Lyngdoh, MLA ka 18 West Shillong, haba kren kum u kongsan ha kane ka jingpyniriam tynrai, u la ong ba ngi im ha ka juk jong ka rongphong ïa ki riam kiba la pynwandur na kylleng ka pyrthei, kiba ïaleh ban khring ïa ngi. Hynrei ha ka jingkylli ka long hato ka la biang ma ban long tang ki nongshim kylliang, pan kylliang ïa kiei kiei kiba dei jong kiwei. La buh ka jingkylli hato ym don ei ei kaba dei na la ka jong, kaba mih na kane ka dewmet lane na kane ka ri, ban pyni sarong pat sha ka pyrthei. La ong ba kane ka rynsan kaba mynta ka sngi ka dei ka jubab ïa kata ka jingkylli. Hooid, ngi dei ka jaitbynriew kaba duna paid hynrei kaba don byllai ba ha la ki sap ki phong. Ha kaba kum kane ka jingïakynduh, khamtam hapoh u tnum u tyndai jong ka Soso Tham Auditorium, nga sngew ka long kaba dei dur bha ba ngan sot ïa ki kyntien na une u muluk u khraw jong ka ri, u ong, u thied u phniang jingshai ba im, u suh shapoh ki sngi barim. Ngi im ha ka juk ba ki rongphong, ki design na kylleng ka pyrthei ki ïaleh ban ïoh ïa ka attention ka jong ngi. Hynrei ka jingkylli ka long, hato ka la biang mo ba ngin long tang ki nongshim kylliang, tang ki nongpan kylliang ïa kiei kiei kiba dei jong kiwei? Hato ngim don ei ei kaba dei la ka jong, kaba mih na ka dewmet jong kane ka ri ban pyni sarong pat sha ka pyrthei? Nga sngew kane ka rynsan mynta ka sngi ka jubab ïa kata ka jingkylli. Ba hooid, ngi lah ban long ka jaitbynriew kaba duna paid, hynrei kaba kyrhai ha ki sap ki phong. Bad na kata ka daw nga sngew nga long ba don bok bha ba ha ka samoi treikam ka jong nga kum u myntri ba peit ïa ka tnat textiles, ka ryndia jong ngi kam sahkut shuh tang ha u pud u sam jong ka ri Khasi lane jong ka Meghalaya. Mynta ka snem lai bnai mynshuwa, ka ryndia jong ngi ka la ïoh ïa ka GI tag na ki authorities kiba ïadei peit ïa kane, kaba pynthikna ba ym don kiwei pat kiban kam ei ïa ka ryndia jong ngi. Sngewkmen shuh shuh ban ong ïa phi ba shuwa ban kut jong kane ka snem ngin lah ban plie noh ïa ka textiles complex hangthie ha Umden, kaba dei kawei u tnum u tyndai ha uba pynlap ïa ki rong bapher bapher, ki jingthir ki jingthaiñ ki jong ki weavers ki jong ngi, ki nongthir ki nongthaiñ ki jong ngi. Ki jingkieng jri, living bridges, kiba arsien ki heh jong ka UNESCO ki la wan ban peit ban khmih bad ngi don jingkyrmen ba ngin ïoh ïa ka jingithuh ïa kine ki living bridges jong ngi kum ka Universal Heritage Site. Ki law kyntang ki jong ngi, kine ruh ki dei kiei kiei kiba long kyrpang tang jong kane ka ri ka jong ngi. Ka kheiñ kur kheiñ jait kaba la sdang jah ha kiwei kiwei pat ki jaitbynriew kiba ju bud ïa kane ka juh ka system. Kane ka la nang im bad ka dei kawei ka nongpyni, soh pyni ïa ka spah ka phew jong ka lynti jong ka riti ka dustur ka jong ngi. Ki nongwan ïashim bynta ha kane ka jingïakop pyniriam tynrai ki don 28 ngut baroh, 14 ngut ki kynthei bad 14 ngut ki shynrang. Ha kane ka jingïakop ïa ka nam u Nai Khatsaw Synnia la ïoh rah da u samla Akbar Langsynteng Nongdhar, bad ïa ka nam Lukhimai la ïoh rah da ka samla Bedares Sun. Ha kane ka sngi kiba la don lang ki long u President ka KSU seng kmie u samla Lambok Starwell Marngar, bad kiwei kiwei ki nongkitkam ka seng na ka seng kmie bad ki shnat bapher bapher ki la don lang. U General Secretary barim u Bah Hamletson Dohling, ba dei ruh u MLA barim u la don ban ïasakhi lang ïa ha kane ka sngi ryngkat ki paidbah babun. Sun. Bedares Sun ka dei Lukhimai. Bedares Sun. Kane kan ïoh ïa ka 500 rupa. Bad yn pynkhong ïa ka da ka Lukhimai jong ka snem 2024.